Ki paidbah jong ka jylla ka Bri u Hynñiewtrep ki la thrang dik dik ban wan noh ka election MDC. Hynrei phewse la wan shuwa da ka election MP. Ka election MP kaba dang shu dep ka dei kawei na ki election kaba shongshit haduh katta katta, namar ka jingïakawang ktieh hapdeng ki nongïalam bad ki seng saiñ pyrthei kiba pher kiba pher. Bad ha kaba kut ka VPP ka la ïoh ïa ka jingjop kaba don burom da ka jingkyrshan jong ki paidbah kylleng ka Bri u Hynñiewtrep. Bad ka la jop don burom na Shillong Parliamentary Seat. Hadien ka jingjop don burom jong ka VPP ha kane ka election MP kaba dang shu dep, ki paidbah ka Bri u Hynñiewtrep ki la thrang dik dik ban wan noh sa kawei pat ka election, kata ka election MDC. Wat la ka sorkar jylla lane ka tnat election jong ka jylla kim pat pynbna satia lano ka election MDC kan sa long. Hynrei la khmih lynti ba kan sa long noh ha u snem ban wan. Ka jingkwah jong ki paidbah ban wan noh ka election MDC ka long ba ki kwah ban pynthymmai noh ïa ki nongmihkhmat lane ki kwah ban jied noh ïa ki nongmihkhmat hadien ba la kut ka por jong ki MDC kiba mynta. Ki paidbah ha kylleng ka Bri u Hynñiewtrep, lada ngi phai sha kane ka election MP kaba dang shu dep, ngi ïohi ba ki paidbah ki la kwah ban wanrah ïa ka jingkylla. Kata ka jingkylla da kaba ki paidbah ki la pynjop don burom ïa ka VPP hapoh ka jingïalam jong u Bah Ardent Miller Basaiawmoit. Bad ha ka election MP kiba bun ki paidbah ki ong ba to ngin ai shuwa ka vote sha ka seng Congress ha ka MP election, namar ki khmih lynti ba ka seng Congress kan synshar ha Delhi. Hynrei ki ong ha ka election MDC ngin sa phai noh sha u Prah. Wat la ka long kumta ruh, hynrei ka VPP ka dang jop don burom ha kane ka election MP. Mynta ki paidbah ki la ong ba ha ka election MDC jia katba jia, long katba long, kin phai sha u Prah. Lane kim peit satia ka VPP ka pynïeng ïano lane ïa kino. Hynrei ki paidbah ki ong jait ba la don u Prah kin thep la ka thep, kin kyrshan la ka kyrshan. Ka jingïeit jong ki paidbah ïa u Prah ka la nang shu thied na kawei ka sngi sha kawei ka sngi, la ha sor ne ha nongkyndong ne ha kylleng ka Bri u Hynñiewtrep. Bad ki kwah ba kane ka election MDC kan long noh kloi, ba kin ïoh ban pynthymmai lane ban jied lane ban pynjop don burom ïa ka party jong ka VPP. Ka VPP lada ngi phai haduh mynta, ka lyer jong ka VPP ka khlaiñ bha. Bad ngi lah ruh ban ong ba kan sa sar ha kylleng ka Bri u Hynñiewtrep ha kane ka election MDC kaban wan, namar lada ngi phai sha kane ka party ngi la ïohi ba ka la dep ban pynbna ïa ki kyrteng jong ki kyrtong ban ïakhun ïa kane ka election MDC sha ki ar tylli ki District Council. Bad ngi la ïohi ba ki la pynïeng ïa ki kyrtong ha ka baroh ar tylli ki District Council. Bad kiba bun ki kyrtong ngi la ïohi ba ki la sei thymmai. Bad don ki kyrtong kiba la paw lane kiba la don jingïadei lypa bad ki paidbah la ka dei ha kino kino ki liang. Ka VPP ka la sei da kiba bun ki riew rangbah, ki nonghikai, ki riew paw khmat lane ki ha kino kino ki liang ki kyrtong kiba ki la noh synñiang ha la ki jong ki jong ki bynta. Bad ha kane ka election MDC kaban sa wan, ngin sa ïohi, ngin sakhi ruh ba ka election MDC kawei na ki election MDC kaban sa shongshit bha, namar ki paidbah ki la thrang ban wanrah ïa kata ka jingkylla. Bad ngin sa ïohi ruh ïa ka jingkawang ktieh jong kawei ka political party ïa kawei pat, bad hapdeng ki nongïalam jong ki party kiba pher kiba pher. Tad haduh mynta mynne jan baroh ki political parties ki la pynkhreh shait shait ïa kane ka election MDC kaban sa wan. Bad kiban sa pynbna noh shen ïa la ki jong ki jong ki kyrtong kiba kin sa pynïakhun ïa kane ka election MDC kaban sa long ha kano kano ka por ba ka tnat election jong ka jylla kan sa pynbna noh ïa kane ka election MDC.